Namar ba mentasing ngamut ban plan ban sna sau kawi pat ka YouTube channel ka jungamu ngam tibre kata ka de ka balai hang sau na sana te namar ba ngadang mut ban persang kumno ki chai video ngadang mut plan ngamut pli officially mentak ka sing te kan long kumno sai pe jadu ko jong ka video ngan plan ka te kubli bi bro ngala decide manta ban bu ya ka kerteng jong kata ka wei ka YouTube channel jonga ka ba ngadang show play thmai manta hinga nang show dap mo te ka kerteng ngala decide ban bu da kane nadong Shadong nama ngas kane ka content ka basaj mi ha yanga por banga shot vlog video am ngale chata ban pitip ki bangan pni pi nadong Shadong e kum tamo te ha kane ka YouTube channel ka jonga te ngan ai kerteng daka nadong Shadong te kai ka jengmut bangan bu ya kane ka channel ka long ba kelum lang ya baro nanta laan ban ong ya baro kan thup lang ya baro nang ta bat sakawai ka content ka long bang te ngam tip show online nang ta te hak bide baka ki judge video ki banga pen mi hakane ka channel mo te ngan sapni yepi ka nuksa dei baki judge video ki banga select ya ka kanja kategori jong di video jonga kane ka YouTube channel ka bathmai ka jonga mo te ngala decide ban shna yukum ki judge video kum bale akumune o drofrati te ngala shat follow bhai ho la kham slam mantala shesna marsna ha kbite baki channel ka jongo te ngala decide ban le yakum kine ki kanja video mo ki ba ai jingi thokana ki ban batai laan barang kulum lang nadong Shadong ha kbide shubo mantanga example kum kane ka antol story kabide ba Mahatma Gandhi nanta shubo hangne hapo meghalaya ngasho shim ka example mo te ngan sho ai kum ka antol story kum President song lane kum Konrad Sangma lane bat kum ta terdar hak bede baki noki kanja riu pajba lane bat kinoki jingja omdei tangki bana po jantia mo ngan le kalum lang laan badong ya kano ka story ka bawan trending hapo ka YouTube te ngan persangkat bala Henry hak bede baka jing editing ayu kum to te kane ka sa shimpor yang ban edit mo te dena takadaw ba ngamla ban pendap laan badang ha ka sitayau ngan sa dang perkhat ban penmi kum arteli lane ka wei hapo ka sitayau ya kata ngampat decide ban penmi ha akano ka sngi bat kum ta ter te akede bat kata ka jeng shoot ya kini ke video pi don kam ya ka green screen ye ta mentang ngampat don reka green screen mo ta ngaha ban one shot hang ne hapo office hang ne la bandai ha kano ka kanjam background ka ba nasngau tenat ta dade banga shoot kum kini ke video am ta kan sa shimpor yang kan sa pen khimpor yang bat kum ta ter te ala decide ban snai kum kini ke judge video ha kane ka YouTube ka channel ka jong telara bidang spoi tmai ha kane ka YouTube channel ka bakar tang nadong Shadong te saya like saya share dia subscribe na ya kane ka nadong Shadong mentang ala cross sanspa ngot ke subscriber kane ka YouTube channel mo te saya subscribe no sngoba sa pajba ngan sa ai pisai pi shitengka man pa we ba ya subscribe mo ngan ai shitengka ke be subscribe ha kane ka channel ro komjo te lada pem panom kwa ban ya subscribe te ngamla ban force fi nya pi ya kata teเป็นสเปกยากิวิดีโอคำหาดาลามีกิวิดีโอกับบันก็งละมุดบันช็อตบันชุดมันจะกะมิดอยากกุมกินในกิจวิดีโอเห็นไรกะท็อปิกงำปัดดีไซน์นั่นจะกะจึงเอดิติ้งงำปัดดีไซน์กุมเราบันฮับเอดิตเองฮับและชุบุนกีจึงฮิกายชุบุนกีjing shot hikai ha ka jing editing ha ka voice over lane ha ka jing shoot video tekan sa shimporinga ka to ka nesngi ba ngan pendep ya kane ka YouTube channel te yalese tangkata he ka update ka banga yo banaya phi ha kane ka sngi te lain nang ta nga ha pan edit no ya ka vlog video menta omdei kane ka ba menen nga ha edit no ya ka vlog video shwa bangan le ya kino ki kamu nga kwa ban yo ka jingmut ka jing ai idea ka jong pi ka jing ai mensim ka jong pi hato ka kerteng lane ki kategori jong ki video lane kano ru ngapriang hi lada pi ai ka jing bon yanga bangan sna yakum kita ki video bangan le yakum kita ki channel bangan le yakum kita kino ki channel mo te ngakwa ban yo ka jing mot na pi ba ngan le da ka reaction channel ngan le da ka
ka video ka ba ai jingi ka ya kiwe ka ba yatho khana ya kiwe lane kano ka jungmut ka ba phidon hapo ka jabing ka jongbi te pila bana ya dia ngapreng ya kata nama kane kamdeire ka channel ka jonga romo ka dei ka idea lengba ka jongpi ki paiba ki ba jupet ya ki video ki jonga nga tipa da pipet ya ka video ka jonga hakane ka channel pin sape ro hakato ko we ro ka channel te nga kremen ya kata ba pin lai kata te din na ka dau te nga ko aban pan ka jungmut ka idea ka jing ai jungmut lane kano te pila ban ya komen harum nga priang ya kino ki jingai ki jungmut jongpi nga priang wala da kisniu ki bha kim klai re kim bah breu re ro ngan priangi kita dengan penkuna ya kena ka video ka bamenta ka singi ngan kerman skam bapi skam tanad ya kena ka video ka bamenta ka singi kan ya rapro na ka benta ka jongpi dengan penkuna ani ngada ka ong tana na dapong mo sakai pangan no talas te saya komen harum kito ki ba kino ki ba kwa ban ai jumod yang amo tengah priangi kata nama apa ngala thai manta dang do shoot video em te la sa saurna te ngin sa kedo pat hakimi petki vlog video pim dang man la shai kasngi sngopha saya komen saya idea hakane ka video ngan le yakum kino ki video ki channel mo dengan petkona ikane ka vlog video thanks for watching bye bye